Kami gede Akashvani Shillong ke khubor ban politik asali jana kimat bakong san jo khubor. Le buram ke presiden kari ke Draupadi Murmu ha ka lungkhu ski kha Netaji Subhash Chandra Bose bala rakhi kum ka parakram divas. Mentagasi on play vice president kari Jagdeep Dhankar ya ka pan India campaign हमारा संविधान हमारा सम्मान बन रखिए ये के जिंदा न्यू पुसन स्नेम करी इंडिया कुम करी संचार पटबा रखिए के जिला मेघालय ये का वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट लने का ODOP ऑर्डर संपर्क हाशलोंग बट पनोंग जियलांग का नॉर्थ ईस्ट कांग्रेस कोऑर्डिनेशन कमेटी NECCC बन संजोर ये की सिंजाम पनखरे बन जब एक चिंग ए हाकसान पर थे की खुबोर की बबनिया का प्रेसिडेंट करी का द्रौपदी मुर्मू कलाले कन्मा बुरम यो नेताजी सुभाष चंद्र बोस हाकलखु सीखा का जंगू कबला राखी कुम का पराक्रम दिवस लिंबा का खुबोर बलपनी हाका सोशल मीडिया का प्रेसिडेंट मुर्मू कलाओंग बा नेताजी उलपनी येला का जिंको जिंगमत हाकर कम का बकरपंग हाका थोंग जंग जिंग लाइलु करी बा का जिंगसुल का जंगू कला आमिन सी नि पानोंग इंडिया बनेले क्लेम जिंग शक्तिंग persya ya kejeng sensyar ke sarkar pareng haba iburam ya ke benta Netaji ha ke jeng le lalu keri ke presiden Murmu kelaong ba kari kenya ken mau bat yai purto ya Netaji Subhash Chandra Bose da ke jeng suwo ke bakrau e ha ke jeng rakhi ya ke parakram diwas ke presiden Draupadi Murmu kalabu sentiu ha khamat ke dur jong Netaji Harashtrapati Bhavan Vice President kari India Jagdeep Dhankar play ke jengela patba kabanya chisna minter ka hamara संविधान हमारा सम्मान बन रखी के जिंदाप न्यू पुसन स्नेम जो करी इंडिया कुम करी संचार patba hani Delhi में takasngi katna law and justice jong sarkar India ko ong ba ka thong jong ka te jengela patba kalong ban pen klan bat te ye ke jingkut jingmut jong baro kinong India ha ka jingitli ka we Haginong rem bala purut dak hakariti sensyar kari bat ban rakhi yusinyang bala no dabaro kijat binriu hakari kabate asong yela ka jongkari kani gijing yela patba kaban yat habaro kowe kari India kanong ka sinjam sakathong ban penrong ha ka sang terkhat jongki patba bakin susarong bat sim ye ka jingkit li ha ka ban kentiu nam bat ban penne ye kijing sandur ya ka sensyar khadar kat kum bala purut dak ha ka constitution jongkari bat kan aila ru ye wi pi we ni kinong India ba kini sim benta ha ki rukom ba pher bat ru kan pen ko bor ye ki ban no senyang ha ka rukom ka badan jingmut ha ka sensyar patba Menteri Ketenaga Sains and Technology jongka sarkar India Dr. Jitendra Singh ring kesni ulo ong ba ki jingle bat ki jing Tibet ha ka jingla ka jongki kata ye kinong India ki basa sabari ha ka liang ke jing start science kalong ka benta ka bakongsan ha ka ban penlong ye kari India kari ka balaki saprang kat husnem arhajar sa kunyo haba ajing keren ha kalimpung jing yalang pelat patba ya ka batch ka banukong jong ka Vaishvik Bharatiya Vaigyanik Vaibhav Fellowship New Delhi Dr. Singh uloong bakari India kadon ya bun teli ki khana jingjam ha kaliang ka science but technology ha kini ki shipus nem balala Menteri Ketenaga Sains but Technology jongkari ulakhot lawe re kinong India ki besong basa sabari bakin itu ye kilak linti ki bakerhai ki bala sedang ban pausna hakari India bat ban no senyang ru syakaroi kaman bat ka jengki saprang jongkari ka temple ka bathamai jong ulot Ram ha Ayodhya kalapli na kabenta ki patba ban wan le ye ki darshan ni ka ngu kadem na do nim kasngi Shisngi hadian kale niam pran pratistha jong uram lala. Bun bilin upat ba ulay itu cha Ayodhya Ram Temple ban yo lit jungo kata ban lit nyo lit dem ha ka ba ki pa ringet kilelum sabar jong ketika temple. Ki kelong kubor ki itu ba nadu ki kindet sngi ki balala suwa ban pli ketika Ram Temple barok kowe ka Ayodhya ka sawa de ki sur anyo rengkat ke jingi dan lang de ki hajar mut ki sadu ni ki lengdo niam Hindu Kiriu kuj bat ki pak ringet nakeleng ke perthai. Kadi kubor kawan sepi na ka Akashvani Shillong. Ka jila Meghalaya nian kasi kala rakhi ka one district one product
kata ODOP Odop Sampak bat kala ai buram ye kinong yok khusnam State Award naka Odop Sampak program kabala long ha Mumbai ka Invest India da ka jingi trilang bat katnat ka rep karyang jong ka sarkar Meghalaya kala penlong ya ka Odop Sampak ha Shillong ka Odop Sampak kalong karensan peninam bat kenti ki jing penni na kichnong ki thau per ka ban long usinyang ha ka jing kiu ha ka yok ka kwat bat ki jing riu spa ha ka kom tenrai jong ka than ka menteri jong ka tnat ka rep karyang jong sarkar Meghalaya ka Dr. M. Ampreen Lingdo kala tebe jing shan ya ki sinjam jong ka Atma Nirbhar Bharat jong ka jilla bat haba ai khuble ya baro ki beden benta ha ka Odop hadu bala yo jing itu hakari ha ka jing sam khusnam ha Mumbai ka menteri kala banjor halor ka benta ba kongsan jong ki nong pathai khubor ha ka ba penni eki khubor jong ki khana jing job jong ki nong ram ibadan ha ka jilla kata ki jaka ki ba kendong tam e jong ka jilla haba kedau halor ki sinjam trilang ha pedeng ka sarkar jilla bat sarkar pedeng ka Dr. Ampreen Lingdo kala yai ban halor kilat klinti balakham penbha na ka benta ki nong rep bat ka tnat ka rep karyang ha ka jing yo jing ka sham pisa ka North East Congress Coordination Committee NEICCC kala khot penlong ka jing elang ka bakerpang ha Queens Hotel Jorabat nin kesngi ha ka ba kinong ni khman na ki jila ba per jong than ste lam ni le lum lang bani kren ni tai halor ki sin jam jing bin kre na ka benta bani le prasha ye ki jing e ha ka san perthei bat ha ka te jing elang na ka liang ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC kala terwa ban kentup lang ye ki mat ki be de bat ka bit ka biang jong kinong rep ha ka trikam ni ka manifesto jong ka seng na ka benta ka election ka banwan u president ka MPCC ba Vincent H Pala ha ba kren ki nong pathai khubor hadien ba wai ka jingelang ule thu ba ka te ka committee ka dan ni ka jing thrang ban bu ha khmat e ye ki jing e bat ki kam ki be de bat ki pa nong rem ha ka ba ka MPCC ka lawan ra ha khmat ka jingelang ye ki ba bun tli ki jing ai jing mut uba palau lo penpal ke jing kermen ba kate ke jing terwa ke MPCC ban kentup ye ki jing e ki pa nong rep kan penpau ye ka thong jong seng Congress ban kenti ke bet ka biang jong baro ki pat ha ka than ste lam mi ki betre ha ki kam rep bat kam ri jing ri ka Deputy Commissioner kawalang hu ka chairperson jong ka Destination Management Committee East Khasi District kalapin tip balapin banai kinong job jong ka jingikop logo and tagline na kabenta ka Destination Shillong bat sora kabalapin long kumsi benta jong ka Swadesh Darshan 2.0 scheme jong ka Meghalaya lengba ka tnat jong kai perthei jong ka sarkar India inong job jong ka Destination Shillong logo and tagline competition ide zaman edi tongper inong job jong ka Destination Sora logo competition ide ipi Mario K Pathau but inong job jong ka Destination Sora tagline competition ide i Wei Balajit Nyuta ka Kanun Menteri jong ka sarkar Assam kelarai ban jingo e karam temple ha Ayodhya ha ka arpo artre jong benaram phang ubanwan ya kani karai la sem ha ka jingelang ka dorbar cabinet ka bala penyat da u menteri rong ba ka jela u Himanta Biswa Sarma ha Guwahati ha ka kubor ka ba ula penni lembah ka social media u menteri rong ba ka Assam ula penpau ba ka Kanun Menteri cabinet jong ka sarkar Assam ka ai ka jong songwo u menteri rong ba lu kari bat ka ai khubleru ya baro ki pa nong India ha ka jingle niam bakraw ka pran pratista jong uram lala ha Ayodhya Shushu usarma ulaong babaro ko ka Kanun Menteri jong ka sarkar Assam kan wan jungo ban ayu aidem ha ka te temple ha Ayodhya ha ka arfu artre jong uram phang ubanwan ka Kanun na katanat ki kam korbari jong ka sarkar India po ka jingelam uksiang jong ka jingekren yesuk u AK Mishra kala penlong e bontli ki jingelang kawai din kawai bat baro ki bede benta banwan rapat e ka suk ka sanya Manipur kate ka Kanun klay kendu ikinong yelam ka Arambai Tenggol bat yu MP ka Rajya Sabha ule Shembha ha Imphal Menteri rang ba ka jelaw en Biren Singh ru la khot penang ki jingelang bat ki MLA ha Imphal bani kren halor ka jinglang jingman ka bamenta ha Manipur ki jing pahara ki long ki perking ba ha ki district Rithem jo ka Manipur kham tam ha kanong ba Imphal katu ko khubor la kot ka balawan shapi na ka Akashvani Shillong